Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baganet foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. UMLA jong Ranikor constituency uba Pius Marwen hak khandai terik kulalingkon Arajar Arfulai bala plipat ba ya ying school bala depsna bat maramat ya bala tip kerteng nong umer government lower primary school kabadan hak snong nong umer bat kabaha hapo Southwest Khas Hills district tasna pen bhai gani ying school hak jinglot ka bakal life nyo laktam lingba ka school infrastructure upgradation project jong ka sarkar jala hakani ka jugo sngi uba Pius Marwen ula plipat baru ya ka Dorbar Hall jong ka snong nong tinyaw kabalate hak jinglot ka bakal shipholak lingba ka MDC scheme kumban chu petep hangni bagani ka ying school ka bala rimtam hak thain Southwest Khas Hills district bat kabala kanjo shak shispa iway snem hak jing ai jing nang jing start yaki khna school jong ka snong nong umlong bat yaki snong giba marjan hak jing plipat ba yakani ka school la sakhilang do ba biling do uba de CRC jong ka maukarwat block uba Gigi Bung Snaitang usordar kasnong nong umer bat kiwe. Jungi kapangihap arteri ki blok. Hapo Ranikor blok bat mau kerwat ngiyo nyau teli ki school ki pangila ada pentrei kapasa mata stang pangilai ben peli. Ya tu ki nyau teli kumba peli mata kasngi ha kiwe ki jakaru. Tingidang don susu bang hakin ki snem baladep apo kablok mau keruat ngiyo sakoi ke yung school kabahe kabakam he susu namar kane kadai ka life punyolak kata lele kala poi sapun riulak tam apo maujai te kumbala penpau na kaliang kirorumba kinongelam snong ban ngengait na kaliang kejongpi bakani ka yung school hapo kasnong ka jong pi kal adai da ki sispa snem tam haka jing rakhi how new snem baladep but na kiliang kinong penyat jong ka school ki rorong ba jong kasnong kila khot ngobha yanga ha ka to kasngi house snem baladep but nga shamla benwan namar ba ngadon hapreng bam koit bam khia ha ka to ka por but na kaliang jong iba Gigi Bung ha ka to kasngi ilong kum ukong san ha kato ka jing rakhi jong ka jing dap shispa snem jong ka ni ka school hapo ka snong ka jong pi but shwaban lek nilai kando but nilai lap dala ka jong ka khmat ya ka ying school hapo ka snong ka jong pi but ngiro niladon kata ka mensim ndangi poi syakathong ni angnot ban penyo ya ka yung school ka papaka na kamta ka chisnong ka jompi ha ka to ka school ha ka to ka sngi nila ya kren but nila paru ban panbena badalalong kumno ro ngin persyang ya kalat kalti na kamta ka yung school ka jompi but ha ka to ka sngi kumba pila yos ngo mene nila panbena life sanlak Hendrai ngis ngoton bok bah katkum kabangi penbenang nila item mo kalalong lai punyolak te kane kasgi kumanga ong mene kadai kasgi kabasa kan mau hapreng ke jongilang baro kamtam hapo kasnong ke jongpi ngantre istom benwara ya kacingkelah habaro kiliang
habaro kiliang langi phaya ka surok haka pule puthi haka umbam umdi haka jeka sumar lane hakiwe kiwe ki pentaro ngan tristong hendrei haka por ka balengkot lese ben lelot paro kita kamdei ka besuk na kamta ka jongaru hendrei wala kataru haka por ka balengkot ngatrai na kaliang ka jong phi PUI yak ki mati ki kam ki bangilale ha kane ka saus nem tam hapo ka konsumsi borok kawai bun ba ki rong ba ki long kemi ki bala khamno karta ngajulet akisnong ba pher bat ting ting adap ro da kamsem ka bas ngokmen banyak ngo na kasur ka jongki ki ong bangi trai bangila do ka jingkermen ba hakmat hakap jingem ka jongi ngim yu isu ya ka jingkalah ngim yu isu yak ta ke school bagidan ke school ka bapaka ka beling ka bahe ngim yu isu bangin yo ya ki surok ngim yu isu lese ben yo ya ki skim ba pher gila do jingkermen hendrai kiong ha kane kapor ke jong phi ngis ngau komen sisha bangi klem da poi perkatsu bangi loi ya kita ki bangi ngi kmi lenti ki pun ba ki rong ba ki long kmi ki rong ba ki bala khamno kata ki la do jingkermen hendrai ha kane kap saus nem ka bangalong nomikmat nga ai men sim bat ngawara yakta ka cingkala hapo ka konsumsi hi borok kawai